Ka Sohra ka ri jong ki lyoh, ka syiem jong ki kam jngohkai pyrthei bad ka jaka sah pyngngad jong ki briew na kylleng ka jylla, ka ri India bad ka pyrthei hi baroh kawei, ka long kawei na ki jaka kaba la shah ktah jur ha kane ka khlam Covid-19, na ka daw ka jinghap ban pynjari ïa ka jingkhang dam ïa ki kam jngohkai pyrthei. Namar ka dei ka jaka kaba da ki hajar bad phew hajar kiba im ja bad kamai jakpoh na kane ka kam jngohkai pyrthei, bad lait na kane ki paid jong ka thaiñ kim nang shuh ban trei da kiwei kiwei ki jait kam. Hadien ba ka sorkar ka la rai ban plie noh naduh ka 1 tarik Nailur 2021, ka kynhun jong u Mawphor ka la hiar da lade ha katei hi ka sngi sha Sohra bad sha ki thaiñ Mawsmai ban ïakren bad twad jingmut na ki katto katne ngut ki riew rangbah kumno ki sngew halor kane ka rai ban plie noh ïa ka kam jngohkai pyrthei. Ki riew rangbah kiba la ïoh ban ïakren ki pynpaw beit tang kawei ka jingkyrmen bad kata ka long ba sa shisien ka kam jngohkai pyrthei kan khyllie pat ïa ka kamai kajih bad kan bsa bam ïa ki paidbah. Namar ha kane ka kynti ki don ka jingkyrmen ba la ïoh ruh sa ka tika bad kan long ka jingïada na kane ka khlam. Namar katkum ki kyndon jong ka sorkar ba kiba wan ki dei beit kiba la dep ban ai tika, bad lada kim pat dep baroh arsien ruh ki dei ban don ka report jong ka test kaba hapoh 72 kynta ba kim shym ïabit shuh na kane ka khlam. Nalor kane ki pynpaw ruh ïa kawei ka jingkyrmen bad kata ka long ba ki nongwan jngohkai, ki nongpynïaid ïa ki jaka sah pyngngad ne ki resort, ki hotel bad ki homestay ki dei ban bud pyrkhing ïa ki jingbthah ka sorkar khnang ba kane ka khlam kan ym ïoh lad shuh ban saphriang bad khnang ba kane ka kam jngohkai pyrthei kan ym shah khang shuh ban ïa ïoh jingmyntoi lang da baroh. To mynta ngin ïa sngap ïa ka jingïakren bad ki katto katne ngut ki riew rangbah. Te uwei na ki nongsynshar smat haba ngi peit ha ka jingktah jong kane khamtam ha kane ka lockdown, ba ïadei bad kane ka kam jngohkai pyrthei. Ngi khamtam hangne hapoh Mawsmai Nongthymmai Elaka. Ngi don kine ki jaka peitkai kum ka Eco Park, ka Mawsmai Caves, ka Nohsngewthiang View Point, ka Thangkharang, ka Khmat Kharai Falls, ngi don. Te ki paidbah jong ngi hangne ngi ïa im ba bun hi, ba 75, 50% ngi ïa im na ka tourism. Te hynrei naduh ba ka la khang mynta kane kumto te ki paidbah kim ïa don kam don jam shuh. Te kim peit la isynei ïa ki ba kim don shuh wat tang ka trei ka ktah ruh. Namar ba kumba tip hapoh shnong jong ngi nalor kine ki jaka jngohkai, ngi don ki nongtrei hapoh ki parking, ngi don ki nongtrei hapoh ki homestay, ki resort, ki guest house. Hynrei ha kine ki por lockdown mynta kane la khang lut baroh hi. Te kumta ka la long ka jingeh, ka la dei ka jingeh kaba ngim pat jumad hi. Hynrei ngi sngewkmen pat de ba mynta ka sorkar ka la ai lad na ka bynta ban plie. Te ngi im ha kane ka por kaba mynta kumba ong noh, lada ngin ïa ap ïa une u khñiang ba un da jah une u khñiang, un ym jah lano lano ruh. Kaba bha ka long ba ngin ïa im ryngkat ryngkat bad une u khñiang, ngi ïa tip ba une u khñiang u don. Te ka dei hi ïa ngi ba ngin ïa sumar shimet shimet. Lada ngi plie mynta kane ka kam jngohkai mynta ruh, kan ym ong noh na ki briew kiba wan, kan ym don ka jingktah lada ngi la bud pyrkhing ïa ki protocol kiba ka sorkar ka buh. Te nga sngew ba naduh mynta ka sngi hi hapoh ka elaka jong ngi ka la long ka jingkmen kaba khraw ba ka sorkar ka la plie pat. Ngi ngim don jingtieng shuh ïa une u khñiang. Namar ba ki ong ba ïa ki vaccine ruh ngi na ka liang shnong jong ngi ngi la poi 60, 70%. Te ngi khmih lynti ba katto katne bnai ki ban wan ngin lah ban pyndep ïa ki nongshong shnong baroh. Te ngi sngewkmen ba ka sorkar ka la plie. Bad ngi khmih lynti ba ki briew kiba nabar mynta ruh haba ki wan shane, ka mut ki wan ki long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Ka jingshah ktah ka la shah ktah bha ki samla baroh naduh ki longkmie kiba ïatrei hapoh tourism. Te ngi sngewkmen ba mynta ka sngi 1 tarik September 2021 ngi ïoh ban resume biang ïa kane ka kam jngohkai. Bad nga ngeit ba ka sorkar nangne shakhmat kan ym khang shuh. Namar ba lada u jur mynta une u khñiang mynta ruh ngi hap ban ïa im bad une. Namar lada ban ong ban ngin khang noh ïa ki jingtrei ki jingktah, ki briew kin ym ïap na u jingpang, kin ïap na ka jingïap thngan. Te na kata ka daw ka donkam ba ïa ngi ba ngin im ryngkat bad une u khñiang, ngin sumar, kata ka mut ki kam ki jam baroh khoit kin long kiba beit. Kiba nang pang te kin nang sumar kein. Hynrei kiba koit ba khiah kin shong ha ïing bym donkam, te ka mut kam long kein. Hynrei lada ki kam ki jam ki plie, kiba koit ba khiah ki ïoh ban leit ban trei ban pyndap ïa ka ïing ïa ka sem, kiba pang ngi nang ïa sumar. Ngi ngim don jingsheptieng shuh hangne hapoh ka elaka jong ngi, bad ngi dap ïa ka jingkmen kaba khraw ba mynta ngi ïoh ban sdang biang ïa ki kam ki jam mynta ka sngi. Haba nga sdang ïa kane ka kam, long ngan ïakren beit ïa kaei kaba nga shem personally mo. Haba nga sdang ïa kane ka kam ha u 2015, kam shym la don kano kano ka ban ong ba leh ïa kiwei kiwei ki jait kam ruh te. Namar balei, ïa u ba ngi ïohi ba ka kam tourism hi ka kiew bha hapoh ka thaiñ ka jong ngi. Bad baroh khoit hi kiba ïa don la ka jong ka jong ka property ruh ki ïa kwah hi ban pynkylla noh sha ki homestay lane ki guest house khnang ba ngin ïa ïoh ban ïa kamai jakpoh lyngba kane ka kam jngohkai pyrthei. Te kumta hi, to ha kaba dei bad nga ha ka jingshisha nga te nga la pyndep ïa ka hotel management bad nga sngewthuh bha ïa ka rukom pynïaid ïa ki hotel. Te bad ka la long kaba dang ngan ong nga dei briew ba don bok ba nga ïoh ban seng ha ka por kaba biang ruh ïa kane ka kam. Ka la long shisha ka jingkyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim ka jong nga. Bad kumta ki snem ki nang ïaid ter ter mo. Te ha ka jingbym poi pyrkhat ha u snem 2020, haba kumtu wur wur wer wer ngi la shu bna shaphang uta ka COVID-19. Ngim pat da sngewthuh bha, ngim pat da shai bha, hynrei ha u bnai April haba la sdang ban khang noh ïa ki kam ki jam ki jong ngi, ngi la sah ha ka umdum. Ba ngi dang pyrkhat kumtu ba lehse kan jia tang shi bnai ar bnai ka la plie noh. Te hynrei pat de, katba dang mih ka na uwei u bnai sha uwei u bnai haduh December 2020 ngi ïoh ban plie biang. Ha ka 21 tarik u December ngi ïoh ban plie biang bad kumtu pat de ka la ïaid tang haduh saw bnai, haduh bnai April biang bad hadien kata ruh ngi la hap ban khang biang. Te hapdeng kine ki jingïakynduh nga sngewthuh ba ka dei kaei kaei kaba eh shisha ïa ngi namar ngi kiba im ja na kane ka kam. Bad ngi khlem pynkhreh da kiwei kiwei ki jait kam ruh. Te ban ong ba ngin don ki alternatives kein. Ba hapdeng jong kane ka jingkhang ruh ngin ïa lah ban kamai nawei nawei pat. Ngi la ap ban shu ap beit ka por lano ban plie shi nalo ban plie. Te ka la long ka jingeh kaba khraw ïa ngi bad la shu ong noh ba ngi la hap ban bam noh na iba kynshew iba kyndiap, iba malu mala iba don, ngi la hap ban ïa pynlut noh. Namar balei? Ban pyntyllun ïa ki kam, ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingdonkam ha ïing ka sem. Te namar ka dei ka kam lehse kaba ngi ïa deal bad ki briew kiba nabar. Ngi ïa deal bad ki briew kiba nabar namar ban ong ba katno phi lah ban rely ha u local tourist. Katne tylli ki don ki homestay, ki guest house, ki hotel kiba heh hapoh Sohra. Nga tharai da ki spah tylli mynta ki la don. Bad ngin ym lah ban ïa im ja tang na u local tourist. Namar local tourist katno eh u ban wan ban sah hapoh ki ïing ja, ki ïing basa ki jong ngi. Te tang katto katne ngut eh kiba lehse kiba kham long popular, kiba kham heh, lane kiba kham don ha ki jaka kiba kham itynnad. Kum kita te ki ïa beh ban ïa leit sah. Kata ruh lehse tang ha ki weekends, tang ha ki sngi Saitjaiñ, sngi Thohdieng, sngi U Blei kiba kin wan sah. Te hynrei mynta ba mar shen khang hi kane ka kam ka jong ngi, ngi da sngewthuh ba ka jinghiar ka la da hiar shaba palat. Bad ngi sngewthuh ruh namar balei ba ka Sohra mynta suki suki ngi dang kiew ba, ngi dang kiew sha kita ki liang, sha ka liang ba ngi, ka jingtyllun jong ka pisa ka wan hi nabar. Haba ka wan ka pisa nabar ka tyllun hapoh ka shnong ka thaw bad kumta kein mo, naduh ki briew kiba die, kiba plie ki dukan, kiba rit kiba ria, kiba plie ki dukan chips, kiba plie ki dukan kwai, kiba plie, ki tyllun hi da kata ka pisa kaba wan nabar. Te mynta ha kine ki la long ban shu ong noh shi snem kynthih ka pisa ka tyllun hi tang na ka pisa kaba don ha Sohra. Te katno te kan lah ban tyllun? Katno ngin ïa ïoh na ei ban ïa pyntyllun ïa ka pisa ruh? Te lehse mynshuwa, lehse ka jingim ka jong nga ka long ba nga lah ban spend 100 tyngka ha ka shi sngi. Mynta pat de nga hap ban spend noh tang 20, 30 tyngka. Namar balei? Nga hap ban pyrkhat na ka bynta kaei kaban jia hadien. Ngi hap ban ïa kynshew. Te ka la long shisha ka jingeh ïa ngi khamtam eh namar ba ngi lei kiba don bad ki staff kiba dei ruh ki local. Shano phin bret ïa ki? Phin ong noh ïa ki mar shen khang kumto ban shu ong noh ïa ki to la kut noh ïa phi, nai treikam, ka long kata ka jingsngew briew kam don shuh kein. Te ngi hap ban ïarap ïa ki ruh. Lada ngim lah ban ai ka tulop kaba 100% ruh, at least 50, 60% ngi hap ban ïarap ïa ki. Te kata kaba man u bnai kaba shu tyllun kumta. Te teng teng ngi la shu hap ban pynlong noh da kaba ong ïa ki to wan trei noh tang lai sien ar sien ha ka shi taïew tang ba phin pynkhuid ïa ka phyllaw, ïa ka mynshem, ïa ka ïing, tang ba phin shu pynkhuid malu mala ïa kane ka jing, namar shane Sohra jong ngi ka jingbthuk kane kaba kumne. Te la shu pyntyllun ïa ki ha kata ka rukom ba kin shu ïoh ïa ka bam kaba mynsngi hangto, bad mynta bad ka tulop kaba long noh tang shiteng lane tang ka, la shu ong noh tang ha ka dor sngi ka jong ki kaba ki wan khnang ba kin ym ïaduh ja eh. Hap ban pyrkhat ruh na ka bynta kata. Te sa kawei pat de ruh long kumban shu ong noh ka maintenance shane sha ngi kaba donkam ha ka man ka por. Kam long kumba long sha Shillong, kum kiwei kiwei ki jaka kaba u phlang u ñiut lada phim phut mynta ruh kam lei lei. Ngi kaba man ka taïew kaba u phlang u ñiut ngi ban buh briew ban phut ban ot ban lei ban lei na khnang ba kan lait na ka jingkiew jaboh jaban ka ïing ka sem ka phyllaw ka ei ka ei te na ka shem jingeh bha ïa ngi ban maintain. Bad kumba long kiwei kiwei ki jaka tharai nga tharai da kim ai rong shi snem ar snem lai snem ka mele ngi ha man ka lehse hynriew bnai lane ka shi snem ngi hap ban ai rong noh. Te ka kita te ki jingeh ïa ngi. Te wat lada ka dei ka kam kaba lada kam don ka jingmih te ngin leh na ngin ïoh na ei ban ïa maintain ban ïa pynbha pynkhuid pynsuba ïa ka jaka. Te ka la long shisha ka jingeh kane ka shi snem baroh shi snem te ngi la ïa wat la katta ruh don na pdeng jong ngi la kiba kim lah shuh ban ïoh kiba la hap ban pynkylla noh ïa ki homestay ki jong ki lehse sha ki ïing wai. Namar ba kim lah shuh ban maintain ïa ki kumba ki pyrkhat ban la khynnah ha ki por kiba mynshuwa. Te hynrei ma ngi kiba pyrkhat pdeng na ka bynta kane ka kam namar ka dei ka kam kaba ngi la ju trei kaba ngim lah shuh ban pyrkhat da kawei ka jait kam. Te to ka dei kawei ka lesson ïa ngi ruh ba ngin mynta nangne shakhmat ba ngin hap ban pyrkhat ba kin don ki alternatives ïa ka jingim ka jong ngi hynrei ïa mynta hi shipor ngi sngewthuh ba ka Sohra hi ka tourism ka dei kawei kaba wanrah pisa bad kaba tyllun ka pisa ka dei kaba wan patyllun nabar kaban ïarap ban kyntiew ka ïoh ka kot jong nong Sohra hi baroh kawei. Namar phin peit na baroh kawei ki liang ka la khang lut shisha. Phin peit ka cement factory ka MCCL kumne ka long mynta, phin peit ka thang Pajwa kumto ka long, mynshuwa ki por ka dang khie rasong ka thang Pajwa, ka dang khie rasong ka MCCL, ka dang khie kiwei kiwei ki don ki jait kam kaba ki briew lehse kim pat poi pyrkhat ba ka tourism industry kan da long katta katta. Hynrei mynta ngi sngewthuh ba ngi la rely lut ha ka tourism industry. Bun ki shnong ki thaw ki jong ngi ki la don shibun ki guest house, ki homestay, ki la don ki tourist spots kiba pher kiba ngi la ïa pyrkhat ba ka jingim ka jong ngi kan wan nangta. Te ngi kyrmen ba kane ka jingplie biang kan long ka lad ka lynti ïa ngi ba ngin ïoh ban ïa kamai biang kumba ju ïoh. Hooid ka lah ban ym long 100% kumba long mynshuwa ha kitu ki por. Namar ha kitu ki por te ym pat don jingpang ban long kumne. Te mynta hapdeng jong kine ki SOP kiba ngi ïoh na ka sorkar, kiba ngi ïoh na ka health department, ryngkat kiba ngi ïoh ki kyndon na ki shnong ki thaw, ha kumno ba ngin pynïaid ïa ki guest house, ki homestay, ki hotel ki jong ngi. Halor kita ki nongrim lehse kan ym long kumba long mynshuwa. Kan pher khyndiat. Te wat la katta ruh tangba ngin don hi namar ngi sngewthuh ba tang shu la plie mynta tang ha kine katto katne sngi ki phone calls ki la wan khring shi khring te ban kylli lano phi la plie, hato kiei ki jingdonkam ki jong ki guest ki jong ngi, ki travel agent ki la phone, kiba wan ban, kiba la ju wan ban sah ki la phone hi. Te ka la long lypa ka jingkyrmen ïa ngi. Tangba ngi ïoh ïa ki phone calls ruh namar baroh katne shi snem la shu shong khlem don mano mano phone, mano mano ba kylli, teng teng la shu kumban klet noh ïa ka kam kaba ngi trei ruh. Te hynrei mynta ba ngi ïoh pat de kane ka lad, la shu ngi la ïa phone kumne ka ngi la sngew im lypa. Te hynrei ngi dang ïa ap ïa ki permission na ka sorkar, namar mynta ka sorkar ka pan ïa ngi ba ngin pynbiang ïa ki permission bad ïa ka application ryngkat bad ïa ki COVID certificate jong ki staff ki jong ngi baroh khoit. Te ngi la ïa pynbiang na dong sha dong ïa kita. Bad ngi la phah ruh sha sub-divisional officer. Te mynta ngi dang shu ap tang ïa ka permission ba ngin ïoh. Te ngi kyrmen ba kan ïaid bha noh ka kam, kan ïaid biang khnang ba ngin lah ban pyntyllun biang ïa ka jingim ka jong ngi. Te kawei kaba nga don ban ong ruh ka long ba ha kum kine ki por kiba mynta ka la dei ka por ka jingkyrsiew thiah ïa ngi ruh te. Kiba ïaleh business ba kan ym dei ba ngin pyrkhat tang ïa la ka bynta ka shimet shimet ka jong ngi. Ngi dei ban sngewthuh ruh ba ngin pyrkhat ïa ka koit ka khiah kaba donkam ïa kan khamtam lei namar balei ba ngi don hapoh ki shnong ki thaw. Ba ki shnong ki thaw ruh kin long kiba koit kiba khiah, kin long kiba khuid kiba suba. Na kata ka daw ka donkam ïa ngi khamtam ïa ki trai ba ngin sngewthuh ba ngim dei ban shu long nongnukhwan. Lada ngi long kiba khwan ha kum kine ki por kiba mynta, lada ngi shu ong tang ban shu dap ka kamra, haba ka la phah ka sorkar ïa ngi ban pynbiang thik pa thik ba ki wan kiba wan sah sha ngi ki dei kiba la dei fully vaccinated lane lada ki dei kiba la vaccinate tang kawei ruh ki dei ban wanrah ïa ka test kaba biang haba ki rung hapoh ka jylla ka jong ngi. Ïa kata ngin pynthikna kein. Ym dei ba ngin shu ïa kwah ban ong ba lada don uwei ar ngut na pdeng kata ka group bym pat vaccinate ruh ba ngin ong tom lei lei. Lada ngi leh kumta te ka long kumba ngi bam da lade lade te. Hynrei ngin pynthikna kein kum ki trai, ngin pynthikna ba Haba ki wan ban check in ki briew, ngi dei ban pynthikna ba ki don ïa ki vaccination certificate ki jong ki kiba biang. Ba lada ym biang ruh ka mut kam lei lei lada nga duh kam noh ha katu ka shi miet ruh. Hynrei pat ïa na ka bynta ka suk ka saiñ, na ka bynta ka koit ka khiah, lane ka bynta ka jingïabiang hapoh shnong poh thaw, namar bun hi ki homestay, ki guest house kiba don hapoh shnong. Te khnang ba kan ym long ka jingwit te na ka bynta ka shnong ka thaw, bad kan long ruh kan bha ruh ka kam ka jam. Te nga tharai ha kaba ïadei bad ka jingbuh ka sorkar ba kiba wan ban sah ki dei kiba la biang ka certificate, ba la dep ka injection ka jong ki, nga support ïa kata. Bad ngi ruh ngi kyrmen ba ngin kyrshan lem ïa kata ka jingbthah ka sorkar, bad ngin pynbiang hi ïa kita ki kot ki sla kumba ka kwah. Bad kumjuh ruh ba tang ba ngim donkam than ban kumta te, namar balei nga shu ong ba tharai mynta lada dep ban check ha Umling. Lada ban check ha Umling ïa ki kot ki sla, namar lyngba ka tourism ruh kin don katu ka e-invite, katu ka application ka la don lypa. Te lada kine baroh khoit ki treikam thikna, kam donkam shuh te ïa ngi ba ngin da donkam pat sa da kawei ka counter hapdeng, lane ka counter kaba kan rung sha ki shnong ki jong ngi. Namar kine hi ki la dep lypa ban pynthikna ïa ka jingshah ai tika ka jong ki, lane ïa ka jinglong ka authenticity te, ka jinglong genuine. Hato ka case kaba ki wan, kaba kine ki case kiba ki wan ki dei kiba la lei shisha, kiba la ai tika ne em. Long ngim da donkam te ban da harass shuh, ym da ban da ïa pynkut, ban da ïa pynïeng ha man la ki jaka, ban dang kylli shuh, oh, phi la dep ai tika ne em, poi sa, lehse ha Mawïong un kylli na Mawïong, phi la dep ai tika ne em, la check biang. Un rung sa Umshyrpi, don sa na Umshyrpi. Long ka long ban shu pynbun kam kai ïa ki guest ki jong ngi kein. Te nga tharai ngi dei ban sngewthuh ruh ba ki briew ki wan shane namar balei, ki wan ban relax, ban wan ban hot, ba kan ki wan kumba wan shuti. Te haba ki wan shuti ki briew, haba nga leit shuti shano shano, ngam kwah pat de ba ngan don bun ki kynrum ki kynram kiba ïadei bad ka jingleit shuti ka jong nga te. Long kan ym long, ka long ba pynwit noh kein ïa kata, kam pynsngewtynnat shuh ïa ka jingwan shuti ka jong ki briew. Te hynrei ïa kaei kaba ki dei ban leh, ki dei ban leh. Bad ïa kata nga ngeit skhem ba ka sorkar kan pynthikna ïa kata. Ba na Umling hi ba ka dei ban don ka tourism counter ka ban check ïa kine ki certificate jong baroh khoit, bad hangno ki sah, kum shano kin leit, katno ki la don lypa, ki la ïoh lypa ïa ki data kiba biang. Te nga tharai tang kata hi, nga tharai ba ka la biang te. Kam da donkam shuh ba man ki kyntoit, man ki shnong ngin nang ïa check shuh ïa kita kein. Lada ka leh kumta te kan pynjynjar pat ïa ki nongleit nongwan. Ba nyngkong eh nga sngew ba na ka liang jong nga kum u nongkitkam nongïalam jong ka seng MRTF, ka seng kaba peit ïa kine ki jingpyllun jong ki kam tourism ha ki thaiñ nongkyndong, nga sngew ba nga dei ban ai ka jingïaroh ïa ka sorkar ba ka la shim ïa ka decision ban plie noh ïa ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka jylla jong ngi. Namar ba nga tharai kane ka rai ka long kaba kongsan bha, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka jingpyllait ïa kine ki briew kiba im ha kane ka kam tourism na kane ka jingkordit. Ka jingkordit ka wan hadien ba la tip hi ba ka jingkhang ka la long mynta la ar snem, 2020 bad 2021. Te ngi sngewtynnat ba la ïoh ïa kane ka rai ba ngin ïa plie noh, bad mynta ka sngi ka dei sngi 1 tarik. Te lehse phin ym pat ïohi bun ki tourist kiba wan mynta ka sngi namar ba ka dang dei ka sngi kaba nyngkong. Te nga khmih lynti ba ha kine ki sngi nga tharai ki briew kin sa sdang ban wan ha kine ki jaka. Ba long ka jingkyrmen khamtam ïa ki briew kiba im na kane ka kam, ba ka kamai kajih jong ki kan khlieh biang sa shisien. Ma phin kynmaw hi, ka kam tourism ka dei kaba la suffer bha, kaba khang nyngkong, bad ban shu ong noh kaba plie khatduh. Kiwei kiwei ki kam man ki la ïatyllun naduh mynno. Te nga kyrmen ba nangne shakhmat kane ka kam kan ïaid bha. Kumba nga ïoh jingtip namar nga ruh nga pynïaid kane ka jait kam. Ki inquiry ki la bun bha, ki briew ba kwah ban wan shane, ki briew kiba kwah ban wan sah. Te don jingkyrmen nangne shakhmat. Te hynrei ngi dei ban kynmaw barabor ba u khñiang Covid um pat kut. Ma phi ong ma phi mynta lehse ngi nang hap ban ïa im lang. Te kaba kongsan ïa ngi nangne shakhmat ka long ba ha kajuh ka por kaba ngi ïa kamai, ngi dei ban kynmaw barabor ba ngim dei ban compromise ïa ki SOP jong ka sorkar bad ba ngin bud beit thik ïa kine ki jingbthah ba la bud na ka sorkar. Khlem da compromise hangno hangno ruh. Namar ba kaba sngewsih kan long ba mynta ngi la ïa plie, lada ngi compromise lehse kan jur biang une u khñiang jingpang, ngi hap ban khang biang. Te kata kan pynbuh ïa ngi shuh shuh ha ka jingkordit kaba kham jur nangne shakhmat. Nga tharai ki ban ïarap hi ban pyntyllun ïa kane ka kam nangne shakhmat dei ma ngi hi. Kyrpad ïa kine ki nongpynïaid ïa kane ka kam tourism ba kin long kiba adkar. Ba kumba nga ong mynta hi ba kin bud beit ïa ki SOP. Kata hi kan tharai kan dei kaba bha duh. Nangta kumba phin kynmaw hi mynshem snem nga tharai ka jingplie ka long kumto. Ngi ïa long lynga namar ngim tip ngin ïaleh kumno. Hynrei kaba sngewtynnat ba mynta u snem kane ka jingplie ka la wan ryngkat bad u vaccine ruh. Te ka mut mynta ngi la don sa kawei ka lad ruh ba buh ïa ngi ha ka bynta kaban kham bha na kaba long mynshem snem. Kyrpad ïa kine ki briew kiba trei ïa kane ka kam tourism ba kin tur shakhmat ban ïashim ïa kane ka vaccine. Bad kumjuh ruh ïa ki paidbah. Khnang ba kan ym poi shuh ka pud ba ka sorkar kan hap ban shong biang sa shisien ban rai ban ong ba u khñiang jingpang Covid u la nang roi biang bad sngew ei ei ngin hap ban ïakhang biang. Te nga tharai ban ïarap ïa kane dei ma ngi hi ki briew da lade ïa lade. Bad ka sorkar leh kan hap ban shu leh ïa ka kamram jong ka. Hynrei nangne shakhmat nga tharai dei ma ngi hi kiban pyrkhat namta ïa lade. Te message ba khatduh hi ka dei kata ba katba ngi plie ban lum kamai, nga tharai ngi dei ban plie ruh ban phikir ïa ka jingkoit jingkhiah. Te nga tharai lada kine ar tylli ki ïaid lang, nga tharai kam don kano kano ka daw kaba ngin khmih lynti ba ka sorkar kan sa khang ïa ka shisien. Te nangne shakhmat nga kitbok ïa baroh ki briew kiba trei kane ka kam ba kin ïa bha ïa miat bad ban ïalait na kane ka jingjynjar kaba la bat ïa ngi ar snem kynthih. Lakshmi ka myo. Bai le ba besah pun ni tu. Nai kerja dikit ni. Mata le peli ruka ya wahan kan. Dia kai kan dia. Mang dia wahan. Tak le mata le hak long skur pun. Bai skur la don kam. Te ka Lakshmi ka myo. Te kan kamai duna. Mynta ba dia bun eh ruh san tylli, hynriew tylli. Sngi. Te nga dor 30 tyngka. Te katno tylli kan ïoh. Te kumte hi 30, 40 long ka jait mar pat de ka kham heh pat de 40. Kine pat de barit long 20, 30 hi. Da mynta ka sngi ba la sang plie biang kumne kine ka. Mynta ka sngi pat de ong la plie ma kane ruh shane ym don te. Pat don ba wan. Pat don te. Dang ki don kawei ar tylli tang kim ïeng te. Pat da bun ka kumne. Nong ka leit ka wan ruh. Nong ka leit ka wan ruh, biang da leit sha ïew sha ei ruh, ïoh leit. Tang da thied, oh, da die jyndie ruh kumne long kim ïaid hok da. Sngew jinglong mai, jinglong mai da shim jingeh em. Ba ym biang la ka leit ka wan. Ba la ka sngi ruh ngim ïoh. Mano pat kan ban ïarap mo. Hala ki da leit mynta de la leit skur ki khun ei da siew pon da ïoh, da pha, ïoh order na skur ba siew kata, kata. Hynrei da ym don mynta ym don pisa shuh. Te baroh as, baroh mynshem snem, mynshem snem ruh la kha. Te shu ïoh shuh pat na ei ma. Ktah shibun, ktah shibun, bun ki liang, eh. Ktah ma. Namar ba kata snem la ïa. Jan lai snem. 2018 to. Long ngi im mate na kane, khamtam sha nongkyndong. Hooid. Tourist ki wan bha shane. Hooid. Te ynda ba syn khang dam pat te, ba ka kylla, da kylla sha kein. Namar ba trei wi jait kam bro. Ym lah te. Hooid. Ngi lah mynne na kine. Ba ki tourist. Lah. Kein ki pon mynshuwa ba la sdang wan ba sdang boost ba ka tourism. Im hi da ki season mynta October ïa im hi. Long kham duh ïa kein ma ka sngi. Hooid. Ndei ym da la khang te kata sa. Shu long noh ba kum ngi ba dang samla hi. Hooid. Long shu kham shu rukom net. Hooid. Ndei kita kine khein da ïa kiba shaniah ba don khun don kti te kata shibun ïa ki kein. Hooid, hooid. Da rukom. Terus nat te ka long ba lada kumba ong ka sorkar hi da vaccine hi baroh ar te. Na ka liang jong ngi ba ïalam kane ngi ba wan ruh. Hooid. Tang kata hi khmih lynti. Ym don ei shuh. Ani shakhmat.